Kublaya pibaro ngadi marina kashnong tra jonga de na lightera ban ngapriang sngewbha ya pibaro sha kani ka channel jonga lightera roots menta kajan mit nga khot ki paramarjan jonga pakinwan dihsha sngewbha shing jonga na kabenta kani nga haban light jingbam hangni ya friends ladangi khot dihsha sngewbha ya ki paralok ne ya ki paramarjan hayin ngin chu ong sawan dihsha mo hayeng jongi drengi ong sawan na kabenta ka aperitif mo hayeng jongi hangni kim chumlien man aida kasha ne ki biscuit bathiang tie na kata kadaw na haban liwat ki wei pat ki jat jingbam ki ba ki briew ki chumlien ban bam hangni ngawat ki do ki bala shat pyni ha ka wei ka rukom ka bakerpang oh pet ke jing itnat utau snyang ngam la khlem da le chandur ni ring film bat u kini hangni fioi ki de ki dry sausage ne ki do bala that terkhong jom ka do snyang pila banyoi kumju ro yakini kiwe ki jat do hangni ha kabala shat pyni iaki da kabap pedam ha kamlu bat kisang ne ki that terkhong yaki da ki benai ngila ban shambon jat yakum kini ki do tang ki do snyang henre ki do skei ki do sir ki do sier ki do han ki do masi bat ki do snyang klau Token mentang lapoi ha kan dikaliang badan kini kido ki banga kwa bantit pio i ki bon jat bah na kata kadaong ha bantit kendiat na baro kini ki jat do na marba baro ki ibang ini inong di shibete in sathat na marbangan sathit bunjat in sapen ot slice ya kini kido ha kani ka machine ngalapan tang so slice naman uwei pa uwei ujat do bat ngalap ha ot stang bha ngan sabatay ya pi ya kini ki jat do baper endang lapoy hayeng mo mentang ladet thiet ya shipau ne khat artali kini ki jat do ngatharai la biang kat tu bat ngan nei wa no saya kui pat ki jat jingbam ngan thiet de kini ki so olive babun jat ki bala padam ha ko umlu nang tangan chimde kendiat kini ki cheese ki bala dab ot red lepa ha kini ki senduk Token ngan sedang man penbet no bat ngan sapen iya pi ki kita ki jat jingbam ki ba ki briew hangni ki jynbam ha ka jaga ki biscuit ngatharai la biang kat ni ne tip dang duna ne tang ba ngam tip ngan sedang penbet chuada ke oh da ka do pi oh ap shi phang mo ngan dei wat khan chi dei pat ken ban khap jan ne khap kot Henry Finsay ngan sakap ayu ngatharai la don dot kitiar ki banga don kam hang ne baro tang ba ngan sedang syuada ke ekin ngan sedang penbet syuada kini ki do stang ngan khliap pentelun kumni bat day ha kini kapor Finsay ba kumnongan pendan kami ke kanshi kani kadi kado balak le bat uso amrit pioi kidan kini kiso amrit hapdeng gasmambang smadok terkhong sngo kenwa pan sesnong te pitip balay nga kliap kumni bat nga ot penrit yaki
Namar ba kani ke rukom le kan sa pensuk iaki jingbam. Ngan persyang de ban penbet hak ta ke rukom bakin itenat. Pet kini pat ki itenat baham dai. Ke rukom pendam bit sok merit narut tap longkom ki jingdeng keti penban. Yakini ti ngan syubu baik tangkum ni ngan num khliap namar yok ki ham nok ki sok merit. Kat ba kini hang ni pat ka jing saindur ki thap ikum kisla ni kisentiu. Dang bun pleng ngahaban lek kloy henry la lap bawan nok ki paramarjan. Pyoi kani hang ni pat kedai kado balak le bat ki nat ne ki almond. Ngatiang man khliap yok ki prano tang badan bak kine menta ka kenti te ngan chupen yang no kumba pen yang ding lengkot ha ka ju ka porpat ngal aku abam no bat ya kine pat ki balong kum ki sentiu ngan khliap pen itenat kumba shnai ki sentiu kasok bahade shu khliap betang kum ne la itenat pet la ikum usentiu dai ki bajar ngam pitip kide ki kadai kado balak le bat u pistachio ya kaniru ngan khliap kum ba khliap sentiu ngan persyang ban penbet ha kata karukom bakin num ki ksat pet kani pat kado bajrong pat bastang wat la kata ngadang la ban penmi arteli ya kani pat ngan khliap ha kani karukom ban jingiapher na ki weipat piu I kani kado kini ki bali hang ni kidai ki klen na kata kadaw ya kini ki jaido ang ila ban bam tang hateng om man kasngi namar kim dapen bahaya ka khot ka khia wat laraki bang makana kan nuru token ngala jandep ngahaban penbait se ki weipat ki jat jingbam nengkongan bu dah kini ki arjat ki cheese man pen sapriang yaki ha pedang jong kini ki do kata ngan pen priang sada kini ki sok sau baret ki babun rong ki don ki rong ki bayong ki don ru ki rong ki ba stem ngabang ba ban ba me kini ki sok sau baret pitep namar ba ki thiang mentapat ngan penbait saya ki kajor bala od lentir kumni nangta ngan penbuat sada ki sokhia oh pet kelas le kata kapliang ngan bu syu hang do ken pio I kelak hab nya hismam ngatrai ngahabu ha kani kapliang yakini ki weipat ki jingbam tang bahas syua kata ngahaban sertap lakar sertap ya umni usot trun oh abmoh ngan nama syua utiang but jauh ha kejuk kapor ngan tharai unsaya ha pahabat kini kido baklen kini pat kidai kisok olive balap pendap pedeng jongki dah kini kisok man kenjur kan buat kendiat kan soj namar bang hak man pendap sada ki pat kijat olive kini ki olive tak tep pedeng jongki dah kidok harit ki balongkom ki puria kini pat kitap longkom kisok kia ki berit bah tang balap premier kipat ha ke vinegar na kata kadaw ki jauh kum juru kini ki piat berit ki biskuny kum shato hi ki briew shaniru ki pedam asyar om tang ha ke vinegar henry ha ke umpnyang ru kum uni u sok saw piu I uni udai sok saw balat hat terkong syua ha syua ban pedam yu kat du ngan bu ya kan ya kebadai ka chutney jong u olive ya uni la terlihat dah kiso olive
bat keumpnyang olive. Bat day na kata-kadaw ka sa sngewbha. Ani ngalathat kata ka jing Pynkhreh ba. Ngatharay la biangkat ni. O pidang duna. Ngalakan mau ngaday manlishim no iaki klat. Namar klat jing di te kinsa sliang pi ki paramarjan. Bat ngasasay hadiah ni ka umso. Ngatharay la biangkat ni. Sa tamban shoe up iki paramarjan. Hatongan kangoy. Kilawan ni namar bang laku aban mat shua daladi ngan mat nengkong du mo oh ngan sedang bam shua dah kan dia kadok seniang kabang bah kasyngam ngan balak jumlin ban bam ngan mat sayaw ni olive balak tersat dah kadok ka anchovies Pio iya ni hadpeng. Ha kaja ka usying keju tersat. Da u almond ne. Da kidokha ne. Da kiwi pat ki jajur. Uni uso usngam kum uso liang. Ubangi ju yo shato shashnong. Ngam la ban kantat uni uso saw. Namar bangabang palat. Pet mo ki briew ni ki jingbam yang ni ki jurim. Bat ka chutney ne, bat ka sauce. Ki jingbam ro, bat ka mayonnaise bashushna hi hayeng ne, dak bashutit. Ngan bam pentet no piyaw ni ruti. Dilap bawan ki paramarjan. Ki briew hang ni ki jingbam rengkat bat ka cheese. Kat ba ngapat ngan persyang mo, bat uni usok saw. Pitip uni u asyar sok saw, utap longkom u asyar sok syang shato. Haot u longkom ta. Oh ap ngan persyang bambat kani kado, longkom no tharay. Kabang hi. Oh uni ro ngampat mat. Ngalalot bahati banga. Ngan sabam sa uni hadin. Di pila yo kumno ki briew hang ni ki Pynkhreh jingbam haba khot sngewbha iaki paralok ne iaki paramarjan man dihsha shayi. Oh kita lawan. Oh ngaklat manong bye api. Bye. Saya suk barok. Sngewbha wat klat and subscribe ke channel jonga. Like Tera Roots. Sadaya sumar bhaya la demo. Bye.